Ïatoh wa kani sñiaw wa ka jingkhana yong ki nongshong shnong na ni na shnong Khanduli. Ong ïa wa toh kani ka kam ka em ni man miat bha ka yung ka sem da ïoh rai ïa kini ki sipai yong ka state yong i wa chong wa sah ka hini. Sñiaw i kam ki nongïada ïa ka state ka yong i ruh kawi. Man kwah i wow ïoh da ki khmat ka yong i chirup wa ma Dawan wa pa Daloi. Ka elaka Nongjngi wa man kam i thaw yong o wa da buh ïa kani ka kam hini. Ka battalion kam. Te da ïoh skhet wow ïoh da ki khmat wow ïoh katno wow ïoh shitom ki. Ka luti ka wa u psiah ki shapoh kani ka kam ka yong ki la ka wa jrong ka ma 300 mitar. Tam na duna la ïoh man ko ka surok khyndaw. He por lyiur shisien ba da hiar u slap ki kali mih ki poi shini. Wat da ki kali ki wa wan buh ïa ka ration ka yong ki la da tne wan ki he por slap da shitom ki wa u psiah noh shapoh kani ka kam. Ni bynta wa buh ïa ka marbam mardih ka yong kini ki sipai yong i. Te da ïoh skhet i wa u psiah hapoh kini ki yung ki wa sah ki wa shong ki, ka yung shet ka yung sah yong ki ïoh i wa da bun ki wa serdep da ki jri da ki tin lyngkhot lyngkhai. Ni da wa ju slap he por lyiur. Kini hai ki yung ïoh i wa da dang shna ki da ki shrot deiñ. Da ki shrot deiñ waroh ki shrot deiñ ïoh i wa mhoi da luko ki. Da bam ka la ruin ka la rah ki wa nang ne i kyrkam man kani to. Ni bor ka kajar ni bor thri. Ki don hi wa teh wa khum. Te ïoh em kam repair. Sñiaw ïa kani ka khubor cha ka sorkar wa u sñiaw bha ko u ïarap ïa u pait u sli. Kyrpang ïa kini ki sipai yong ka state ka yong i, wow pynbiang ïa ki naduh i thaw sah, pynbiang ïa ki naduh ka luti ka syngkeiñ, pynbiang ïa ki ka umbam ka umdih, ha ka wa ïoh u ïei ki u ei ka jingshakri ka wa paka kam wa ka jingthmu ka jingangnud yong ka sorkar wow buh ko ïa ki wow u ei ka jingshakri ïa ka state hi ïa ka jylla hi waroh kawi. Na ka liang ka yong nga, me em shibun kyrpad ïa ka sorkar Meghalaya yong i lyngba ka Home Ministry sngewbha wow pait kyrpang ïa kam kini. Ym toh duh kat hynrei ha Khanduli, hynrei sha waroh ki battalion kam u sngewbha ki pait kyrpang ïa ki. Khamtam mo ki man ki kam ki shrot ki tnum ki wow ïa shah wow ïa ker ni bynta ka state hi waroh kawi. Kyrpad ïa ka sorkar jylla yong i leh wow pait wow shim khia ka ïa kani khnang wa kini ki sipai yong i ïa u ïoh ki ïa kata ka hok ka yong ki ka wa toh u ïoh ki hei ïa toh wi thaw sah thaw dem ka umbam ka umdih ka luti ka syngkeiñ. Ong ki ïada ïa ki paidbah ki yong i ne hynrei hap shuwa ki ïada ïa lade nu slap ka lyer khamtam ha ïoh i thaw sah yong ki wa da jet da pa lut uroh ka thaw sah la pait um ïoh i hap wa ki sipai yong i sah ki i bha leh ka yung dara ran hi wa ïoh kam ka sibet sipor ran hi. Hynrei ka jingem yong kani ka battalion kam hini naduh i por da ïoh i ka state kani toh da em lang hi juh i por da duna 50 snem ngatu. Hynrei hap pait ani ki yung sah ki yong ki um ïoh i hap de. Kar kam te sñiaw pynsñiaw ne khubor sha ka sorkar Meghalaya yong i wa u chna mardor i kani ka thaw sah yong kani ka battalion yong i. Hi juh i por kam pu ïoh i ka sanction em kam repair mardor i kani ka thaw sah yong kini bha naduh ka thaw sah ka thaw shet thaw bam. Ka luti syngkeiñ lem em biang ka. Na ka liang nga la buh kani ka jingkyrpad ïa ka sorkar wow pait ka ïa kini ki sipai yong i da mynta ïa ki jingshakri wow paka ïa ki paidbah yong i. Sñiaw swi bynta leh wa em kam duh i wa buh ïa ki sha border em kam u pynbiang ki na dong sha dong. Kar kam te wa khmat duh kat te da ïoh i kam wa dang paralok MC nangtu em kam duh ki nyngkong ka thaw sah ka thaw shet thaw bam. Ki juh por leh ka surok kari da bynta pynpoi ki won ki mon ki mar ki wa ki em kam ki. Na ka liang nga sñiaw buh kani toh ka jingkyrpad wa pynbiang ini jingem kam yong ki hini por wa sibet an hini bha leh wa ka jingem kam ki da dawa ka duh kat te.